Dr. Ricky A.J. Singkon, General Secretary Kaseng Voice of the People Party VPP, ulapentip da kasithi siya Chief Secretary ka Sorkar Meghalaya, bakaseng VPP kamkwa bani shimenta kajingalang banyakren ki kam ki bede bakajing thmu jong ka Sorkar India ban penrung lintirel hakasi bat Jaintia Hills. Hakata kasithi Dr. Singkon ulaong shwa banyakren ki kam railway de ban pensangye shwa ka jingrung kerthep jong ki beriu banabar. Ula ai jing mut da kabaong shwa ban yakren yi kam railway wan ra shwa ki lat jing da ban khang yi jingrung ki breu nabar da ka ba pentre kam ye ke inline permit ILP Meghalaya lem kumta ka jing yakren railway kan longtang ka jing penserwa ye kapor. Dr. Singkon ulaong ka VPP kam kwa ban shimenta ha ka jing yakren railway ha kani kapor.